la penlong ya ka program Jingïarap henen kasngi da ka office u deputy commissioner ha West Jaiñtia Hills Banyarap ikilong yeng ki ba Shah Ktah na ka jingwan ling shop u Phria ha ka santarik u nai wing mentau snem u MLA u Badeiru u chairman ka muda u ba wailat miki shela u la penpau ya gejing angnut jong ka sarkar Banyarap iki Lanot da ka song pisa ka bakot saw hajar tingka na ka benta ka wei pa ka wei ka long yeng ka ba Shah Ktah bat kat kum ka jingkhen ya ka jing julor Nalor kata ya kinong rep ki belasyak penjulur ya ki cing tung cing tep kin yo prahajar san spak tingka si hektar. Kani ka program ka kentup ya san teli ki shnang ha ka ba la itu ya si spak khat lai teli ki long yeng ban yo Jingïarap. Untuk yo untuk pat we pi so hajar ini matok angte ma dio dang arab man ngam te ngai yong chelal go rap irak dun. The boy di go irak dun. Henry kate man bukan. Em ka guideline. Dem ke guideline ke sarkar ko command line ni te daw ki gram server line ki chathau yo phi le survey ki kat won ke jinglut yo phi kat te nei te em hi ke sarkar ko de bo ke le kat tu ke jinglut kat te persen wi rap sarkar